Ki dkhot bad ki nongïalam jong ka MPCC ha ka 19 tarik u Nohprah 2025 ki la leit tur sha ka ophis treikam jong ka BJP ha Bivar Road, Shillong ban pynpaw ka jingpyrshah halor ka bill G RAM G kaba la wanrah da ka sorkar NDA kaba la ïalam da ka BJP. Ka Congress ka pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu ka sorkar pdeng ban pynkylla kyrteng noh ïa ka MGNREGA sha ka G RAM G bill. Ki nongïalam ka MPCC ki la kynnoh ba kane ka sienjam ka sorkar BJP ka dei ka jingthmu ban khñiot beiñ ïa ka hok jong kiba duk kiba shaniah ha kane ka kam bylla bad ka long kum ka jingisih bad ka jingkheiñ dew thala ïa u kpa jong ka jaitbynriew u Mahatma Gandhi da kaba weng noh ïa ka kyrteng jong u na kane ka aiñ kaba ai kam ai jam ha ki thaiñ nongkyndong. Ki dkhot ka Congress ki la pynpaw ba kane ka jingkylla kam dei tang ka jingkylla kyrteng, hynrei ka dei ka jingthombor ïa ka rukom treikam kaba la ïarap ïa ki phew lak ki longïing ha ka ri bad ha ka jylla Meghalaya. Down, down. BJP. Wat pynïap. Ïa ki baduk. Wat pynïap. Ïa ki baduk. Wat pynïap. Ïa ki baduk. Wat knieh ïa ka hok jong ki baduk. Wat knieh ïa ka hok jong ki baduk. Sangeh ka jingknieh ïa ka hok ki baduk. Sangeh ka jingknieh ïa ka hok ki baduk. Sangeh ka jingknieh ïa ka hok ki baduk. Duh ka bylla 100 sngi. Duh skun skun. Down, down. BJP. Down, down. BJP. Down, down. BJP. We condemn. BJP. We condemn. BJP. Ki khun ki lah ban ym ïoh shuh ban leit skul. Ki khun ki lah ban thiah thngan mynmiet. Kim ïoh bam. Ba kane ka 100 sngi shisha ka ïarap ha ka longïing. Khamtam eh shatei shapoh ki nongkyndong. Sorkar BJP ïa kane ka bylla 100 sngi sha kawei pat ka aiñ. Kane ka long ka jingpynduh ïa ka hok jong ki baduk kiba ka sorkar Congress ka la leh shitom ban pynlong aiñ ïa kane bad ngi la ïohi ba ka la long ka jingmyntoi shibun na ka bynta ki jaitbynriew rit paid, ki jaitbynriew kiba dang don hapoh u lain jong ka jingduk bad ha ka jingïohi ka jong ngi lyngba kane ka bylla 100 sngi ka long ba ki longïing ki longsem ki baduk ki la lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem bad khamtam ki la lah ban kyrshan ha kaba buh skul ïa ki khun ki kti ki jong ki. Te da ka jingpynkylla ïa kane ka aiñ sha kane ka G RAM G ka long ba kum ban pynbieit ïa ki paidbah baduk na ka 100 sngi sha ka 125 sngi. Hynrei ki la buh pat ïa ka kyndon ba ka central government kan ai 90% ka share bad ka state government kan ai 10% ka share. Ngi la ïohi ïa ka jinglong jingman jong ka state ka jong ngi ba ka don hapdeng jong ka jingkyrduh pisa. Ngi la sakhi ruh lyngba ki nonghikai SSA kiba ka central ka ai 90% bad ka state ka ai 10%. Bun ba ka state kam shym la lah ban siew kaba la pynlong ïa ki nonghikai SSA ba kin duh ïa ka tulop ka jong ki, ïa ka jingtrei ka jong ki. Peit ïa kane ka skim kaba pyntrei mynta ruh katu ka Jal Jeevan Mission ka dei kajuh hi kaba ka central ka ai 90% ka share, 10% ka share. Phi ïohi hi ba bun ki contractor kim shym la ïoh ïa ki bill ki jong ki, ka daw ka long ba ka state government kam lah ban siew tang ïa kata ka 10% kaba la buh da ka centre. Bad kane ka aiñ kaba la pynlong thymmai da ka BJP ha ka jaka jong kane ka MNREGA ka la kam dei shuh ka demand kaba ki paidbah ki lah ban leit ban dawa na ka sorkar ban ai kam ïa ki. Hynrei kane ka la pynkylla ba ka shong ha ka mon jong ka sorkar ïano ba kan ai. Ka shong ha ka bor jong ka sorkar ïano ba kan jied. Bad kane kan sa wanrah ka jingleh shiliang ïa khamtam ïa kitu ki state ki bym shym la synshar da ka BJP. Bad da kaba leh kumne suki suki kan sa wanrah ka jingduh kam ïa ki longïing ki longsem ki baduk bad kin sa duh ka jingshaniah ki paidbah jong ki jylla kiba ki don hapoh jong lain jong ka jingduk ba kin ïeh noh ïa kane ka kam. Bad ka jingthmu ka jong ka sorkar BJP ka long ba ki sngew ingkhong ba ka don ka kyrteng jong u Mahatma Gandhi. Ngi ka kum ka Congress ngi ai ka kyrteng Mahatma Gandhi ka long ba ngi sngewnguh, ngi sngew burom ïa u kpa jong ka ri India. Kumba phi i ba kane ka kyrteng G RAM G, ka mut ki la kwah ban wanrah, ban wanrah jubor ïa ka kyrteng jong u Ram ha kane ka scheme ban pynduh ïa kaei kaei kaba la buh ha ka constitution da ka sorkar Congress. Te kane ka jingleh jong ka sorkar BJP ka long ban pynduh, ban pyntroiñ khamtam ïa ka jinglong rit paid ka jong ngi bad ïa khamtam ïa ki paid nongkyndong ki jong ngi.